nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai shibun yepi baro kini kilong ki khubor bam takasngi. Shibun ki jingja bar ki jing bam biang tiar biang tar ki jaka ai jing sumar bar jing suki ban ai jing sumar jong ki jaka ai jing sumar ki badai jong ka sarkar kambiang na kaliang ka dorba shnong maulendem ha ka jing yalam urang ba shnong ka maulendep ribhoi district uba jino kharbuki ki lapen her shiti Dorcas Sha Commentary ka kot ka kya ka Dr. Emprin M. Lingdo Badsha Uskretri Uram Kumar Singh IAS Minhaka South Rik Ujimmang. Hagde ka shithi Sha Commentary ka kot ka kya labatai ba ka sarkar jala ka deban pinbha bat pinbiang kilat jingyaram ka babiang ringkat bat kitiar jing sumar ne ki kor ki bor ban mentoy ki pat ba ki ba pha sumar haki hospital sarkar. Kador barshnong maulendep ha ka jingyalang kabala dep ya merjing mud ya kabala ya kenduk mausiang ya kipat nong shong shnong ki beshalit sumar haganes das hospital laumali ban kha khulung pen ban la shem ba kalong kmi kabala lit ban kha khulung lala pen ban ya ke jing bom shim kya bat le sting ki bor penyat hospital ganes das ban pinstet ban ai jing sumar yathu uba jino kharbuki. Shushu orang ba shnong maulendem uyathu halor ka shithi la pentip ya ka menteri ya ka bam biang bat bomdan ki kor ki bor ai jing sumar kala pelong ya ikhlung ka kong phalti marani ban khlat no kat ba ka kme pat ke ya kendu jing namar ka jing sakut uthnya su ha kamen hadu ba ki bor penyat hospital ganes das ki ha ban pin kendria no sha hospital negrims ban yo sei uthnya pin sngo uba jinu kharbuki haulat pathai khubor Jumlah pila itu pendian adin ketua kejingja jeng kom pal hingkot pal layanan ini bila sak semua pot ni tu tak ada senjang nak kerja dosa kelas. Am ko mga laong menin ba ngin sa nakaliang kasno ngin sa ajing tho tamta singi nga kumling ya kendu pe shalong kulong bangawan menena ko kendu na ko office jong i minister ben buram Dr. Emprin Lingdo te ga kalong ba tang bai na khamyo man kendu i na ma bai mdan office na jimpun kam ko jong i di kam te ngala subu no sithi ba de haka office jong i te ni nang ta ngawan sa ngalek kendu sa ya u ram kumar badai u commissioner jong ka health and Family Welfare Department te hang turu dan meeting no tengah suyo ban bu tang city te habro art ki jaka hapo ko office jong i health minister bad ka office jong u Ram Kumar badai u commissioner jong ka health pro art li ayo ban pen poi kini ki kot tengah kami lenti baling ba kini kot ka jing kalong kum ka jika senjam ka ka do bas nong kalek ben kendu pentip ye ki bi sarkar ngas kermen baling ba kini jing tho ke ba ka do bas nong ka di bu benne ka singi te ka sarkar kan perkhat le mi ki bala ban perkhat nak banta ka jing bha jo kani khana te sakaweru ko long bang kumanga i mene kani khana khapo ni grim kala ban kren banta kala ban shong te kala ban bam te ka jing khublei ka bakarpang ya ka negrim hospitals ba ke la le bha ya ni khana te ka kila la bida ban hadu bakala la ban jam kum tu kum bakalong te mene kat kum ka inquiry jonga na ka negrim authority ka long ba ila kila saban sasan singi kendang badi i ban sumar i kendang ba kan sai no ta kalong ka jing twai lang na kaliang snong bat na baro ki baya dan lang banya sos na ya kani jing ja jong ni kalong yin kham tam ni ka long kami ka phalti marani ba kan sai ki ka no wat haladin kula du no i khun ron le ka kan sai ki ka no khnang ba kan yo pa ban no si yeng ban sumai lang jong ki khun ban hieng arut ka dai na kaliang jong na ko bas